Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakartong kaseng Trinamool Congress kakong LG Vaji Renja kabanyakon yeki election MLA na Nochelong constituency. Kalaong banado balashimti ka sorkar MDA ya ulakam sensyar hapo ka jingelam ke NPP ka jila Meghalaya kalahiyar hakilyang baro. Bat om tang baya kanila krentang de kinong shongshnong ka jila Meghalaya. Henry Watt kibriu banabar jelaru kilabo jengkeli babalei ka Meghalaya kalahiyar bha. Om Shimladon Satya kanu ka roy kapar hakani ke MDA ki kampat ki project ki bala donru ki dei ki bala wanra de ki sorkar barim ya ka ba kani ka sorkar ka ba menta kala shubut dien ya ki kam dengipet ya ka ruling government ke MDA naduk basdang haduk manta panpoy ka next assembly election ngimshim lai I kanu ka development ki development ka bala urlong ha ka jala ka jongi ka deling ba ki sorkar ka bala letno bat ka datang ka follow up ka bakile Henry Marsenwan ka sarkar thamai ngi I baga jila Meghalaya kalahiyar wat ladangi keren shani shatai shikiwe we ki state ki kili balai baga jila Meghalaya ka ba ki joni kahiyar tak dor hado kani tinggal ngets scam ba upat ba hi unjet no ikinong yalam naki party kum ka All India Trinamool Congress namar ka de stangkani ka party ka badannya ka motif hi kumakong be the change dengan ngets scam baki pagbahi jong ka jela ga jongi kidehi basta bat ki bashampang kin sajid hi kinong mikmat ki ban represent ki ambangkin perkhatang ye mangi politician shimat de begin perkhat hi ga jela ban develop bat ya kani ka ruling government ngamkwa ban kaman namar ba ki pagbahi kilai baki belajar kini sansnem ki datang ki basniu sudah